Hadian baga video ka bala ring dor ya ki bo suba ya de ya thied drugs ha GS road hajan Them Īewmawlong persa ka butia market menski menshai ha no pai sngi jangan ru tere nai wing arja arpulai kala sapriang ki rensan social media ki pulit ka East Hills district ha kamit jang ka pra tere nai wing arja arpulai kila pentip bakila kyam ya ka wei ka kynthei ka bala powder ha ka te ka video kum ka wei na ki badon kti bande ya ki bo suba jingdi punbuat lani ki drugs dang ha kanyo tarik unai wing araja arpulai ki pulet ke East Hills district kilapan pau bagi dang tweet ki brio ki bala pau ke video ke bala sapriang ki rinsan social media na ka jing ishan kmat bagi ya de thied drugs kani ka video kala sapriang ki rinsan social media kana phai singi jong dru tarik unai wing araja arpulai balangej bala ring ya kani ka video daw brio ubra pet share bha ya kani ka jing ya de thied drugs ha ka te ka jaka ha ka te hi kana phai singi ka Kyrwoh kubor na gipulit kala ang baka East Hills Anti-Narcotics Task Force ANTF kala kynthei ya ka slum Them Īewmawlong basa ki harijan bat yok kem ya ka kynthei ba arpunrus nam karta na ka jing kynthei ya ka yeng sa jangka la lap kynthei pu artli ki bilorlet ki bala tap kynthei pu kynthei point ariwe gram u drok heroin san pu artli ki bathli khat laitli sendok sabon ba tap drugs ka mobile phone lambat ka Aadhaar card ki pulet kila angru bagi dang penlong ke jing thwet ya ki weipat ki basuba don kti bala register mukaduma ya kani ha Shillong Sadar Police Station hapo ka kendon NDPS Act